Hadian balami ke jingkam balayu iya ki drone hasun benang ke Kolkata hakabas dang jongan di katayo ki nong song snong ki thu bagilayu iya ki tiar baphala ki baher hakikat tu katni ki Jaka Road Duriau haka South 24 Parganas District haka mid jong ka arpuai tarik ujembang arja arpusan ki nong song snong ki lakam bagi jing Shah baphala ki thaba hasun benang nakabanget bagi ni ki la bandai ki drone ki babun ki nong song snong ki la shem ya ki video jong ki jing thaba ki bayat ya ki mobile phone jong ki bakum ki ni ki jing thaba la yo I hajan ka Kapil Muni Temple ka bajupen long ya ka Ganga Sagar Mela manlau snam na ka jing kan art ka India bat Pakistan habaro art li ki ri ki la ya siat kuli bat siat bam markel yang da ki drone ki ni ki jing yo I ki la penmi ya ka jing sokhya hapadang ki nong song snong ki bala shem ya ki jing thaba ki bayat artat kum ka jing Hiar Thma ka bala banja da ki drone ki Pulit ka Sundarbans kila sedang ya ke jing Tohkit halor kita ki jing thaba baphala bat kila lam bakila bandai ki leng sun ki baret haka balaya thu babun teli ki leng sun kila deiban Hiar haka kat leng sun jong ka Kolkata haka mit bala dap henry namar ka jing thot ka sun benang kala mi no dakawai ka kompanyat kum ta la yo I kat tu kat ne ki leng sun ki bayat saudong haka jing jrong ka batbian halor ka sun benang road Duriau ha Sundarbans bat la ong bana jingai ki ne ki leng sun ki srim baha bat ki drone haka miet jong ka sngi nengkong haka bas dang jong ka ni katayo la ya thu pala yo I ya ki nyotli ki drone haka than Hastings jong ka Kolkata haka ba ki don ki Jaka ki ba Kongsan bat ki Jaka ki ba on day ban penher drone kom ka second Hooghly Bridge ka Victoria Memorial bat ka Fort William ka headquarter jong ka Eastern Command Indian Army nang ta South Lake drone kila yat chapang ka Maidan ka badan hajan ka Victoria Memorial bat kila yat saudong ya kawai ka yeng bon mala ka badan hajan hadien kani laong basantli ki drone kila her chapang mi ngi chapak circus ka ba artli pat kila her chapang ka North Kolkata ka Special Task Force bat katanat wat benya jongki Pulit ka Kolkata kidang Tohkit menta ya katay ka jingja da ka bapet benya bakala ban long bakatay ka jing Hiar ki drone kala ban don jingya day bat ka kam Syntiat haka khatway tri jemmang arja arpusan ki nong song snong ka Durgapur Baruch Dihi Hasam Serganj jong ka Murshidabad kila don haka jing Tieng hadin balalap ya ka way ka drone ka bahap Hamadan daki video bat ki jing tip shapang ki jing thombor daki drone haka jing akan art ka India bat kari Pakistan kila nang pen khia haka jing mut jing perkhat jongki bat kala wanra e ka jing ear haka snong khapot ka badan hajan ka Bangladesh Henry ka South Bengal frontier jongki BSF kala penti kena hadien bakatai ka drone kadai ka model jongki riu Paidbah ki baju penan kam daki nong shim dur Habatin, Paidbah ki kishap, ka Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya